God for this beautiful day. First and foremost, when I go back to those time, Ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot 2026, ki dkhot jong ka Saint Theresa Choir Group Namdong B, Parish Namdong, ki la pynlong ka jingkhawai sngewbha kum ka dak ka jingkmen hadien ka jingpynkyntang lyngdoh sohblei ïa i Father Richard Shylla. Ïa kane ka jingbam doh sngewbha lang da kitei ki nongïashim bynta ka jingrwai choir la sponsor da ka kynhun jong ki hynñiew ngut ki riew rangbah na ka shnong Namdong B. Ka jingthmu jong kitei ki riew rangbah ka long ban ai mynsiem ïa ki nongrwai ba ïashim bynta na ka por sha ka por, khamtam ha ka jingpynkyntang lyngdoh sohblei ïa i Father Richard Shylla hapoh shnong Sanaru, kaba la long ha ka 11 tarik u Kyllalyngkot 2026, kiba la ïashim bynta shitrhem da ki khun samla ki shnong Namdong B, Namdong A bad Saitsama, ki longkmie ka Namdong B. Ha ka jingïalam barat bah ki lai ngut ki brother ba sah shuti hapoh Parish Namdong. Ha kane ka sngi ki nongïashim bynta ha katei ka jingbam doh sngewbha, naduh dang step ki la bun kam ha ka jingpynkhreh pynkhrum. Ynda poi ha lum ki la ïa bun kam pat ha ka shet ka tiew, ha ka wad dieng thang dieng. Ynda la ih ka bam ka doh, ki sa ïa bam da ka jingkmen. Ha kajuh ka por la ïoh ka kyntien pynshlur na iwei na ki rangbah ba la sponsor ïa ka jingbam doh sngewbha, i Sar Primus Dhar. La ïoh ruh ka kyntien pynshlur na i Brother Rochester Susngi, bad ka kyntien sngewnguh pat la ai da iwei na ki dkhot ka Saint Theresa Choir Group. Te na ka liang jong phi kum uwei na ki rangbah ba practice jingrwai bad kajuh ka por ba shim khia bha ïa ka jingpynlum pynlang ïa ki nongrwai choir ka jong ngi bad kito ba don, kajuh ka por bym don. Na ka liang jong phi kumno phi sngew ne kaei lehse ka jingkyntu kynpham jong phi ba dei ba kane ka sngi kum ka jingpynlum pynlang jong phi kum uwei na ki rangbah ban ïalum ïalang kum ka dak ka jingainguh ïa U Blei, ka jingjop jong ngi jingrwai choir hapoh Sanaru ha katu 11 tarik u bnai Kyllalyngkot 2026. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad u Nongbuh u Nongthaw lyngba ka jingïalam lynti ka jong u. Te ngi lah ha ryngkat ka jingstad ka jong u lyngba ka jingïalam ka jong phi ngi lah ban ïa pynwan sha kane ka jingpractice jong kane ka choir na ka bynta ka jingkyntang lyngdoh ha Sanaru. Dei lyngba ka jingmaya ka jong u, da ka jingïeit jong u ba baroh kito ki team jong ngi, ki member kiba don kum ki choir, ki nongrwai, kiba la lyngba ka jingkyrkhu jong u ki la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ki lah ban pyndep kane ka program ha katu ka Sunday. Te na ka liang ka jong nga kum uwei na u rangbah nga sngew nga la leit da lade hi ban practice lang bad ki ban tip kaei ka jingeh kaba ki nongrwai lane ki khun samla lane ki longkmie jong ngi kiba shait practice la baroh shi katto, kaei kaba ki mad, kaei kaba ki shem jingeh ha ka por practice jong ki. Nga na kata ka daw nga wan khnang ban tip ïa kaei ka jingeh jong ki. Na kata ka daw ha kane ka por nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh khamtam ïa ki nongrwai, ki samla jong ngi, ki longkpa, ki longkmie kiba ïaleh shitom, wat lada ki bun kam ha ïing ha sem hynrei ki pyllait ka por kordor jong ki ban wan na ka bynta ban practice shi bnai. Hynrei nga sngew ba kane ka jingpractice shi bnai kam pat da biang, ngi donkam ban practice continuously. Ngi donkam ban practice man la ka por. Kam don shuti re, khnang ba ngin lah ban pynbha shuh shuh ïa ka, na ka bynta ban ïaroh ban burom ïa U Trai U Blei, U Blei jong ngi. Te na ka liang jong nga kum u rangbah nga sngew shim kane ka lad ka lynti ba haba nga leit shim bynta ha ka jingrwai nga shem ba ki don ki jingeh. Na kata ka daw nga wad ki lad ki luti kumno ban ngin pynshlur ïa ki khun samla jong ngi haba ki don kum kine ki jingpractice. Ngi dei ban ai mynsiem ïa ki. Ngi dei ban support ïa ki, ngi kum ki rangbah kiba ngim lah ban ïashim bynta ha ka jingrwai hynrei ngi dei ban long kiba kyrshan ïa ki na shadien. Ban wad ki lad ki lynti ban ai mynsiem ïa ki. Nga shem ba lyngba kata ka mut ngi dei ban don ka teamwork. Nga pynsngewnguh ruh ïa ki khun samla kiba ïadon lang ha kane ka team, kiba cooperate na hapoh ka jingïalam jong phi kum u sir ryngkat ki brother kiba ïalam ïa ngi. Ngi pynpaw jingsngewnguh ïa ki ba ki ïalam bha ïa ngi, ngi ruh ngi ïa cooperate lang lane ngi ïa trei lang bad ki na bynta ka jingjop jong kane ka program. Te nga na ka liang jong nga nga pynpaw jingsngewnguh ïa phi hi baroh ki nongïashim bynta, ym dei tang ha kane ka jingïaseng kyntang Phadar kaba la long ha Stanaru. Hynrei nga i na ka por sha ka por haban la ki don ki program hapoh parish, phi shah ïa practice. Te nga da lade nga da wan, nga la mad, nga la shem ba ki jingeh. Kumta ngim lah ban siew kylliang lane ban leh ei ei, ban ai ei ei ïa ki, hynrei ngi shu pynshlur da kaba ngi na ka liang jong nga ryngkat ki paralok jong nga kiba don ha ka kumba san hynriew hynñiew ngut ngi, ngi la ïa pyrkhat ba kumno ban pynshlur ïa ki ban ai ïa kane ka jingbam picnic na ka bynta kane ka sngi. Kum ka dak ka shin ba ngi ïa don bynta lang bad ki. Te nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa kito ki para rangbah jong nga kiba ïa don ha kajuh ka team, nga mar ïa pynsngew ïa ki ïa kane ka jingdonkam ban pynshlur lane ban ai mynsiem ïa kine ki khun samla jong ngi, ki ruh ki kloi ban ïasnoh kti lang. Ki ong ba kim lah ban wan da lade hynrei ki ïa don lang ha kano kano ka por lada ki donkam. Te nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki ba U Blei U Trai Kynrad u dang kyrkhu kyrdoh ïa ki ruh ïa ka ïing ka sem jong ki ba kin nang bha ka kamai kajih, khamtam ba kin long, ba kin don barabor ha ka jingim mynsiem ka ban shakri ïa U Blei. Te nga na ka liang jong nga, nga kita ki toh ki jingsngew jong nga kiba nga pynshlur, nga ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin, kito ki bym lah ban wan ha kane kaba ngi la dep ruh, hynrei next ngi la dang don ki practice, nga kyrpad ïa ki khun samla lane ki longkmie, ki long ki rangbah, ym dei ban don kata ka mynsiem ong, nga ngam long shuh, ngam lah ban rwai, nga namar nga long kumta, kumta shuh, la bam pathi bam kwai lane kumta, hynrei kim dei ban long kumta, hynrei nga pynshlur ïa ki ba lada long kumba long ruh, wat nga ruh nga long ngam lah ruh ban rwai, hynrei nga ai mynsiem ïa ki rangbah, ïa ki samla na kata ka daw nga wan. Lada ka sur jong nga ka long ka pher na kiwei, kam don tune, kam don, kam lah ban adjust ïa ki. Katkum kata ka bynta ban rwai kita ki tenor ki bass, hynrei ngi dei ban practice khnang ba ngin tip ba ngi long kiba bit, ngi lah ne ngim lah ban pyndep lane ngi lah ne ngim lah ban rwai, hynrei khlem practice te mut ngim lah ruh ban shu kynnoh ïa lade ba ngim lah ruh. Hynrei ngi dei ban practice ha kaba kut hi, kan long beit kaba jop lada ngi don ka mynsiem. Te nga pynshlur la nga kyrpad ïa ki samla, ki longkmie, ki rangbah ruh. Peit, ym dei ruh ban ong ba ngi la tymmen. Ngi don ar ngut lai ngut ki khun, ngi sngew ba la tymmen, kam pat dei ruh ka por. Hynrei haba ngi leit sha kino kino ki choir, ki jingïaseng lane kino ki shor choir, nga ïohi ba ha man la ki bynta nga i ba ki don ki rangbah, ki don ki longkmie, ki don ki samla. Lada ngi ïeh duh ki samla ruh kam long re, hynrei ngi dei ban don ryngkat ryngkat ban ïatreilang. Khnang ba ka sur kaba ngi rwai ka don kata ka sur rangbah ban pynshongshit ïa kata ka jing. Nga kane ka buh ka jingkyrpad ïa ki para rangbah, ïa ki longkmie, ïa ki samla. Hynrei ha por practice em timing dei. Ngi te da khublei shibun brother, ïa u brother, tei le, Phawa. Lem em kini le nga pynpaw ïa i sngew i. Wa. Da wan sah shuti hani ha parish jong phi. Te i baroh le ngut sngew bang, sngew tynnat i mo wa sah hani ha parish jong phi wa da ïoh ïa emlang wa phi khamtam hani practice wai na bynta ka jingkyntang Phadar. Te ka wa da ong i mai i wa da jop kate mo, jop kane ka rwai, hana em kite ki jingduna le, hynrei pat kini mut kite ki kam ki kyndon mo ïoh ku ki. Te khublei shibun wa da phi le ngait sneng phi i. Te na liang jong i le ngut ki brother pan map i phi le pynsngewsih i phi. Lada pynsngewsih i phi neibhah ka wa da ong i ki nonghikai barabor juh sneng juh chrai ki khynnah jong ki. Te i le ïoh lehse i nang khian i mo ha khmat jong phi. Tang wa pan map i na phi ïoh lehse dei rukom leh jong i, rukom lai jong i, rukom parom jong i, rukom hikai jong i, ym leh mem sngew bang phi. Hynrei pat ïaroh U Blai wa da, hynrei pat ngait sneng beit phi i, ïoh ba ïoh kmen beit phi, hynrei wa lada chrai kat chrai le phi em beit phi kata ka mynsiem kmen, em beit phi kata ka mynsiem sngewrit wa o ki brother da wan ki chini da ïarap ki i hanla kam te am te le ïoh ba ïoh wa ngait sneng phi i, te khublei shibun wa da maya phi i. Neibhah lem em maya phi i, i le jingjar i mo hikai. Mana peit i phi ïoh bang i mut nang mih kite ki sur u hikai te. Hynrei pat lada wa ïoh wa sngewrit phi, wa ïoh wa kmen kata ka mynsiem phi, ne te daw i le ïoh bor i u hikai phi, ïoh bor i u pynmih kite ki skill mo ki jong i. Te khublei shibun wa da khamtam sha kane ka jingïabam jong phi le i mem i tang mut. Hynrei wan da khut sngewbha phi u bam lang wa phi, te khublei shibun kane ka jaka doh le bang bha ko. Te nyngkong sngewnguh ïa U Blai wa da i kane ka lad da ïoh i ka ïachem lang kamni para wa ïa rwai lang i. Te wa ar i sngewnguh ïa kitu ki group ki wa doh noh donation ïa i, u i kane ka doh u ïa bam sngewbha ïa kane ka sngi. Te ko li i khublei kyrpang kyrpang ïa ki brother kiwa ïa i ha khmat ha khmat wa ïoh rwai i ha katu ka sngi wa kyntang Father ïa u Deacon Richard.